Khuborkhasi baru syakit Khuborjylla ke donbosco media network. Kimat bakongsan minta ke Shillong. Syak hot hajar ubah roy kupar syndrome hathanat sadar police station. Ai jingmut ke HYC ya ke sarkar ban penlong ya ke kendailat ka ketem jong kaput ketem. Shlay ke jingkemen hapedeng kinong yalam ke HANM halor ke rai jong ke GHADC. But Pinkin mau kinong yalam KSU ya ki jing dawa how chief secretary. Batu mentah hinapash ke Khubor ki bakampenyan. Unong yalam jong ka hinyaw trip youth council bat u chairman ka Confederation of Meghalaya Social Organization komso uba roy ku par syndrome haka arpun riu trip Lber. Ajar arpun riu ula syak khot hajar haki pulit jong ka Sordar police station halor ke FIR bala ai halum ding jiri police station haka khat sau trip Lber kabayday bat ke jingalang ka bala penlong daka komso hamad pran haka khat we trip Lber ajar arpun riu ban kirshan ye ke jingale ki pat garo bandawa banum sha ye ki bomde riulum ban yakon election MDC haji HADC habay kren bat uba roy ko par syndrome hadien bolawan na police station ulaya thu baladan kejing keno bakadan kejing pensapriang hakiren san social media halor ki artli ki kentien ki baula kren hakate kejing lang pat ba hamad pran kani ka kenhuan ka ba ujor kala kedo hakata kejing kren jong u kabalawan ra ya kejing sngoy perniam haka Jylla bat hakari India hi baro kowe Kawai pat kapang kadai halor kejing ong jong u dada ki para riulum garo ki dan kam ki kloy benedan hasenda jongki wat banra da ki tiar kitar station kala yok diang ka sautrik jong mentau benai habai dei ba tu ka jing yalang ka ba komsu kala khat ka khat wei trik niu benai mentau benai ha po mot ran kat kum ka jing keno bat ka jing tho ka FIR kolong ba kadon ka jing pensapriang ha po social media ya kitu ki kentien ki ba nakaliang ka jonga ngala kren ha tu ka singi kawe ka dei ba ong ya ka kentien ka ba lesi nakaliang ka jong ki sim kumbang apnya perniam hang ni hapo ka Jylla ba dari India ibro kawe bat ka baar ka jing keno kolong bang ong ru itu ki kentien ba lada ki para riulum ki jongi ki garu ki don kam yang i ku nyotrap mangin ya don lang ringkat bat ki ngiru ngin ya don hasenda jongki ngakren ni kita gentian ka bang ong bangin ra ki tiar kitar hukum ta ter di ka jing keno akaya FIR ya ka bala le sumu tu he do kulit dei bala file do undu rio dei da ka police department ka bala official sumu tu yang ni kam ban ong bagitu ki kentian ki jongan si kinwan ra ya ka jing ya perniam bat kinwan ra ya ka pentut ya ka syongsuk syongsan hakani ka Jylla kumju ru hari India hi boro kowe na mar baya katu ka jingkren ka jonga ka bakren tu kas ngila kulit dan ela pen sapriang keleng jong kari India wa sabar kumju ka bala ban kata ya ka syongsuk syongsan ti menta kas ngi la syakot ang ni po police station ban ai statement na kaliang jong IU bedipet ya kani rekam ula awan ban sim ka statement ban kaliang ka jonga ngala te ban ai ya kala ka jong ka jing pensyai ba kumnu bat kai ka jingkren ka jonga ban ngala ong ru ba ka jingkren de ban sim be ya ka baro kawe ka jingkren de ban sim tangi itu manu ba pun safriang gitu ka jingkren po social media ya ka tangam tep bat habai de pat bat ka jingong bangingin ya ra tiar lanengin ya don hasenda jongki garu lada ki don kam yang ya cibenang lan ya tural lan ya ngung nuru ya kata ngong hoet ngong ya kata namar bakum ki try muluk ngi long mangi ki try balada ki garu ki don kam yang ngi ki don kam garu ngin ya don lang hasenda ka jongki reben ong ban bangang penshot lan yang organize kanu ka program ka ban yara tiara tar lan man ra ki tiar pemensal kamdon ka bakum kata di kita ki digijing pensaya ka ba laai na kaliang ka jonga khmat jongku IU mendas ki section ka dai tang kawai 196 lan dishes pa lai punreu po bracket kawai kabay dai bat ka jing penshit lan ka jing wanra ya ka jing bom syongsuk syongsan ha padeng arteli ki kenhun la kalong kaniam la kalong ya ka jat benriu bukum ta ter iba pinong mong pada nomor halor ki bun mo kan tho ru ya ka benriu jungi habai de ngan kaina kali jung sip jung pra file FIR ndeng ngam idon ke sinjam ba ke tra plik sim benri balai mentai bi gin hat man sim kadai ka jing sisa mo naka kibabun ki brio ki bapenshit lane ki bakren ben ya ka jat benriu ki bapenshit apa deng ka jat benriu jongi bat kiwe ki jat benriu bukum ta ter ngilayu i ki FIR ngimdan e banong ya halor katan ring isu kwa ban kentu ya ka police department ba haba fishim kam kumbang iong mo kaan kalong equal ya bro
mendai ban shushim ban shuya jet sha la dahun la dade yangi kemut fin shim nok kloi fin le kai bedon kam ban le dia ki wei pat phim shim kam ka jing kentu na kaliang ka jongi ka long ba ai bagum ka British sensation kari India article 14 ko ong bangilong equality before law tiki kamru kari ban shim kum tai gen la dangi ni file persya enu ru ka police department kari ban shim kam ban pensitom ya ki kat kum kilenti jo kai ya ka FIR la ai hi do SI police inspector bade Khardo Sa bari SI jo kalumding jiri police station ka henyo trip youth council social cultural cell haka arpundrio trik Lber ahjar arpundrio kala sam de ki kot linked up shaki pat ba hakilat kidong kisurak bat lenti singkien haki than khendailat bandawa na ka sarkar ban pinlong ya ka khendailat kashlem deiriti haka ba kinong put nong tem kinong rai nong siaw kinyo karensan ka bakirpang ban pinroy ya ki sap ki phong jongki bat kumju ban kring ya ki pat ba ka Jylla bat ikibrio ki banabar ban wan penja tha Jylla di lingba ki surjing rai bat jing tem bathyang ladale akumta ki kaitor ki duhaliana ka Jylla hinyotra bat achek kinyo ya kalat ka kabu ban pinroy bat penjanai ya ki sap ki phong jongki la ong ka surna ka HYC ka kendailat ka long ka jaka pedeng kum ka donut ka sor Shillong bat ka ni ka jaka ka kring ye kinong wan jongo kai perthei na ka leng ki Jylla ka ri India bat na ki we ki ri jong ka perthei uba perning shabong assistant secretary social cultural cell ulaong ka jing arjimut ka seng ban pinlong ya ka kendailat ka shlem deiriti ka long ban ailat ikiriu don sap ban pin i perthei ya ki sap ki phong jongki okay daw penong ki pensami ni ki pamplas Di nakaliang youth youth council social cultural cell sakbi nakaliang mentaksi hinaiwan ban sam abi ni kon krop akne po nailan ban penpau ban wara kata ka jisu i pai ba halor ka jingdawa jong ka seng abi dei ba ka jingdawa jong i ban thauno ya khnailat Islam deriti kadai khnailat Islam deriti kadai ka wei ni ki jingmu jong ka seng kapa nakaliang jong ka seng i bu ka jingdawa sarkar bakan thau ne po khnailat nang bakan long ka jing ailat ya kini ki beriudon sak menjongi nak mentaban senaya ka Islam habe dei ba rawai ka siau tem ka putan rai di awai ka ba kanai khnailat kadai ka jaka ka ba pau ba ne po Shillong bakadai ru ka kumdonut jong ka sor Shillong nak tak dau ki wei ki toris bagi wan ki wei ki Jylla ki juwan ang ne ka jaka tidak ka ba thau ya ki Islam Islam tanrai Islam khnailat Islam deriti kemut ba kan pensuk ikibrio bawan na ki Jylla ban wan hang ne ban pej hadu no ka jingrus pa jong kerti ka dustur ka culture jongi ka dem ka put karwai tanrai kita ki ki jingmu ka ba na kalyang seng ye sam ne ko na ko ka ne si bomta hatu pinbu padam kono ka delegation balik kendu ek sarkar man snai kita hatu kan subyang ni jing sampel plan yang i na kalyang jong seng mahagi ki bana ki tayo bala dap
ada penbu dah kajing tho chau chief minister halo kan ke bentang hendai nak liang kaseng in saya budin yang ni kam dang ba ka ke ba ka ka jing dawa jong kaseng kan long basiso mar balai sakwi bat ke bentang i kwa ban kan tu ya sarkar i hak ni ke por pemerintah di don sap jong ki khur samla don sap hatem ke put kerwa siau tan rai ki labur ha hendai him i ba nak liang sarkar kan thau kino ki jaka kan bu kerpang na bentang ni don sap hendai dak ba thawi kini ki jaka kerpang kiba don sap nak bantaban perisak pertai kam tam le yaki turis bawani ki jaka kan long ka kabu ban ai kam ai jamru ki samla ki jongi habai dei bakane ka banta ki nongilam bat ki dekhot jong ka seng hinyotrep achik national movement HANM ki bana ki lom khasi janta ki la pen pau ya ka jingkemen bapalat liam halor ka rai jong ka Garo Hills Autonomous District Council ban khang da ka an ki jaj ben rio bom de rio lom ban thep vote bat ban yakun haki election shaka yeng dorbar Autonomous District Council nang ni shakman unong yalam ke HANM hakil lom Garo John Sangma ulat reishi tom da kamen sim bashir raham ban pasyaw ye ki pat ba ban yada ya ki riu lom achik ling ba ka GHEDC da ka baplela tangna ka benda ki riu lom achik ban MDC pat kum juru ban yele kum ki kertong haka election MDC kinong yalam ke HANM kila kenturu ya ki MDC jong ka KHADC bat JHEDC ban penlong ya ka dorbar ba kirpang ban penjanai amen ya ki AD rule shispa arpupra jong kini ki Autonomous District Council artli kila ya ru ya ka jingatli jong ki MDC hakilum Garo ban yang scam ban yada ya la ka jong ka jat benrio kinong yalam ka seng ki Samla Puli Khasi Students Union KSU Samla Donald V Thaba General Secretary but Samla Ruben Niger Assistant Secretary but Chairman Employment Monitoring Cell haka arpun rio terik Lber kila ai markti yaki mat jingdawa bala sateng hau Chief Secretary u Dr. Shakil P. Ahmed IAS Chief Secretary ke Sarkar Meghalaya ban kirpat ya ke Sarkar ban pentre kamno mardor kumlaya kren hakis nem balala kini kimat jingdawa ki kintop ya ka jing penrungkam ya ki nong tre North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Nigrims prapho la arpho benta hakikam nurse hapadeng ki kintei bat chenrang ban kintio ya ka mangkam na ka benta ki riulum pat ban penlong ya ki interview thungkam de ki bor jongki nang panya na Nigrims om de ki company bla shu ai la penken mauru ya ka jingdawa ban penjanai amen ya ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act 2008 ban wenglut ya ki jingdako ha ka jing penlong ya ki interview District Selection Committee DSC ban weng ya ki brio ki basong be an Mahadev kola bat ban pendam no ya ka jing patha ka sarkar Jylla ban railut ya ki dekhot jong ka jing rai van de mataram Namar ki don ki dekhot ha ka ni ka jing rai ki bakar pat ble Hindu kani ka jing pen bor ban railut ya ki dekhot jong ka ni ka jing rai ka ya persha ya ka secular character jong kari India bat ada pen bor ka seng kan persha ting e la pen pau ki nong ilam ka KSU ban nakalyang u Chief Secretary ulakular ban shimkia ban pentre kam yagini kimat jingdawa balabu ka seng haki benai baladep ka St. Thomas Higher Secondary School Mairang kalapan long yak annual school sports meets arjar arpunrio haka arpusan tarik hadu ka arpunyaw tarik Lber haka madan football jong ka school la play perda yakani ka school sports meet haka arpusan tarik Lber da ukongsan uba H Equator El Nongrang MDC Mairang Nongklaw constituency uba bonnets emyong sodar shnong pendeng umyong ulalong u guest of honor but uba Michael Karmuti ba Loving Star Maulong but ba wansuk lang warjari kum ki special guest la pensngan kirpang yakani kasngi da kajinga dan lang kirang ba balang Catholic jong ka pendeng umyong sub district ki kami ki pa jong ki khenna school but kilok ki jor jong kani ka school
Kelantan, Shillong ki Khubor ki Bawan Shapi na ka Don Bosco Media Network.